HSPDP. KHASI Hills Autonomous District Council ni KHADC kala menjur ya KHASI Hills Autonomous District Establishment, Management and Control of Markets Rules ahaja apusau kenang mana ai jing dan ka benta ka baha ka Miat Jong Nongrep. Kani ka Kyndon an ba Thymmai ban khanglat ya ki nong khai ban ot ya ka jingkhia Jong Marep balawan dia da ki Nongrep shayodo. Ka Congress Mary Kharpuri ka badai ka dekhot Jong ka Executive Committee kala banjur bagi Kyndon kin pentikna bagi Nongrep kin yo ya ka jingsiu ka bahok na ka benta ki Marep Jongki. Ka KHDC ka khmi lenti ya ka jinga trelang Jongki nong khai jhur ban pentrikam ya ka ni ka Kyndon an ba Thymmai ki balong shi benta Jong ka KHASI Hills Autonomous District Regulation Act ahaja aphuai ka la yo ya ka jing menjur na ulat hau benai naitung ahaja apulai. It's kem baling ba kini ki rules ki bangi nila de wanra mentakasni bla de introduce bla de consider kan ya rap shibon yo Nongrep kham tam habai de bat ka kilo te kata ka ka wei ka ba kilo bam sha shu ba kilo te ban ngangis kem ba kino khairu ken pedang ye kani mar amde ka ba ni shu perthing tang ye ki nong khai re hado ya ki Nongrep ro ki Nongrep hakani ka rules mentan shu patai lingkot khandia kalong ba haba kira ikimar ki jong ki shayuru ki dei benda thau shwa ki jing thau ka babyang bar kham tam ba ki dei ba kinra ikimar ki jong ki hakata ka dur ba kinum yakhle shu bole se ba kinra ikimar ki bache mo ki de ben bo ki bache la ka jong le se ba de ki bar khyang la ka jong ki de ben